Kohimen kopara bayit hautrai Jesu Christ. Minda kasni kabalang karake ya kasni utrai jonga jinkot ublay. Ngikot vocation Sunday. Badhakane kasni ngiduai kerpang nagabenda ka jinkot ublay ya kikun kiti ki jongi banlong girinia banlong gilindo ban shakri haka lengka jong ublay. Ujisu utarwa yalade ya ka jingim nagabenda jongi. Ba ukerlalong ka jingkang nagabenda jongi namar ulong nongap lamborot babha. Ngidon kam bun ki nongap lamborot hakane ka juk. Nongap lamborot ba shimkia yaki kam. Nongap lamborot ki ba paid ba yaki lamborot. Bad banlong ki nongap lamborot babha. Ngidon kam yaki kun ki ba yasirim ya ujisu. Ngiyos ngo naka jimpule minda kasni ba baro ki jimpule kasawa hakaju kasur nagabenda jongi bangindup yo jinga bangindup yo jingim bangindup yo jinglong oble haka jingim jongi ujisu kwa ba baro mangi ngedap dakane ka bor haka jingim jongi habangi kranshapang nongap lamborot baba ngidon kam nongap lamborot baba haki inga sem jongi ladang imdon nongap lamborot baba haki inga sem jongi haka dur jon kimi kipa nginum la banlong nginum la banyo yaki kun ki ba it bat ki ba burom ya ujisu haka jingim jongi minta ladang ipe saudong jongi ngiyo i bun ki inga sem jongi kila jot don bun ki inga sem jongi kim don ga dur ka daro blay minta ngidon bun ki kimi kipa kim ki klishu yaki kun ngidon bun ki kon jongi kibam kongushu yaka sur jongo blay ngidon bun ki kon samla jongi ki perkatang yaka jings ngoba jonga pertay bad ngide ben kerli han namno kalami kom kanega jinglo namar ngidon jingduna halaka jonga rimbe habangin ngidon jingduna halaka jonga rimbe ngimlaban pinmishu yaki nongap lamborot ujisu upeni hangi hadu katno ukerlalong nongap lamborot babha nagabenda jongi bad haka gospel minda kasni kaba yasirim bad ka jingi kai baro kawe kaba ujisu wan ula om ngalong ka jingkang marwe bad uno buri urung lemba kane ka jingkang unyo yaka jingim kabatimai unyo yaka jinglong kabatimai habang istang ben rung lemba kane ka jingkang balong ujisu ngin sabit yaka jinglong uble bad uyanis bakuit haka shiti jongu penpau hangi ngi baro ngilong ki kon jongu uble upalong ngi ki kon jongu uble bad ngin sayo yaka jimpura jongata ka jinglong ukon uble haba ublay upenpau pura hangi ya ujisu haka jingem jongi haba ujisu wan pau hangi haka burom jongu ngin sestang banyo lut yaka jinglong ublay bad uyanis bakud ong ngin sa yasrim badu bad ngin salang kum mau ladang ya rengka badu jisu ladang le yaki kam ka bala pen kam di hangi wei pa iwei daka balang lemba ka baptisma ka ba ujisu hi ula penyo hangi hangda ka stang ya ka jingim ka ba pura ha ka jingim jongi ngin sa stang banyo ya ka jinglong ba pura uble ha ka jingim jongi ngin sa stang banyo ya ka jinglong ba pura jong ujisu ha ka jingim jongi bad habang yo ya ka jinglong ka ba pura jong ujisu ha ka jingim jongi ngin sa long kom mau bad ngin sa long ru kinongap lamboro minda ngidon kam ban duai shirhem ben yo ya ka ne ka jinglong ka ba pura ha ka jingim jongi ngiyos ngoro naka hakam jongi apostol haba ki san kaba ki nong penbe peniat ya ka sanhedrin kila kem ya ki apostol kila tokit ya ki apostol kam dame u petrus ula jawab ya ki bad nginle pop ayu ngilale bakala ayu
ngin namar ngila keren haka kerteng jungu Jisu but ngi don ka jinglong jungu Jisu but ngi yasrim badu Jisu namar ngiru ngiyo bit yaka kaju ka jinglong jungu Kris balong nongap lamborot baba habangi kerlalong nongap lamborot baba ngin peit iveya iveipat ngi peit yaka jingdon kam jongki ngi stang ban isine yaki but ngi stang ban kindiu burom yaki hanni kajingya tainia kala stang namar ba u Petrus badu Yanis kila pinkoi ia uwe ubri ubadako haka kerteng jungu Jisu haba kila jere ka kerteng jungu Jisu bar kila hukum ia ubangian ulala bangian namar ladang ia serim ia Jisu ladang ia jan badu Jisu nongap lamborot haka jingim jongi habang ile kano ka kam kata ka kam kan seizo namar Jisu unstang ban trekam hapo jongi haba Jisu las tamban trekam hapo u Petrus badu Yanis wat haba ki keren ke kendin kata ke kendin kalong ka baseizo haka met ka part jong uta ubri bapang but nangta u Petrus ula om ngimdon kawai pat ke kerteng ngimdon kawai pat ke lindi ngimdon kawai pat ke jingkang light no ya ke jingkang batarwa dau Jisu ngimdon kawai pat ke lad bandup light light no ya ke kerteng jungu Jisu light no u person jungu Kris namar u Jisu ulong ublay bad ulong ubakongo bad ulakong ula IT yala ka jingim nagabenda jungi u Jisu la IT yala ka jingim badu donru ka bor banshim ya ka jingim ladang yai bateng ya ka gospel minta kasngi ngin sanang la u Jisu udang yai bateng ban ong omde na marba uppa ula penbor yaw henry ula IT da ka mon la jong ya ka jingim badu laya badu ula jid ya ka jingia kanamba undup shim biang ya ka jingim nagabenda jongi ko himmen ko para nongap lamborot baba ulong uba IT na dong shadong ban kendi burom ya kiwai lese don hapadeng jongi ki kimi ki pa kilong nongap lamborot baba namar manga kelipman ki IT ya ka jingim jongi ki IT ya ke baro kaba ki don nagabenda kin ban kindi burom ya ki kon jongi ban kindi burom ya ka imlang salang ngidondru ya ki nongap lamborot baba ha ki dur jongi shakri jongu pale lese lemba ki rinium lese lemba ki lindo lese dondru lemba ki repaid ba kiba kongo but kiba yasrim ya Jisu ha ka jingim jongi yusno shapangi kana ki kren jongi rikui but ki brio ki bala im ya ka jingim baba kae ka bala jia haki kilas tang banyai lemba kane kalindi kilas tang ban rum lemba kane ka jingkang kilas tang ban im barobor rengka badu Jisu lemba kata ka jingjir jongi kilas tang ban yasrim badu Jisu but kila kelalong kum u Jisu haba ki kelalong kum u Jisu kilas tang ban peit ya kiwai daga jingisine bad kilas tang ban yarap yaki nagata ka daw ko himmen ko para ka balang ka kindi burom yaki rikoi nagata ka daw ka balang ka le burom yaki buryu ki balle yaki kambaba namar ka balang ka peit saudong menda mano bala balong nongap lamborot baba kumu Jisu but nagata ka daw ko himmen ko para ha ki inga sem jongi but na ki inga sem jongi ni haban nang pinmi ya buon mod ki nangap lamborot minta ka nongap lamborot jong ka ne ka juk kilong gilindo kilong girinium kiba isha ya Jisu kiba kongo ya ka sur jongu Jisu kiba itu ya Jisu but kiba yasirim badu Jisu kanamba lemba jongi kinsa wandrom buon ki lamborot Jisu om ngahaban pay bad ngahaban yalamru ya kiwei pat kilamborot kibamdon haka sem jonga menda kabamod lempa ka jinglong baba jongi ki kristan lempa ka jingim badu Jisu ngilaban kring ya kiwei pat kiburiu kibampat long lamborot mendaru don bun ki lamborot habar ka sem namar kimpat itu ya Jisu
Kimpat nang ban shashkor ye ka sur jongu Jisu. Wadlada ki shashkor ye ka sur. Kimpat la ban shempang bade ka jingkot jongu Jisu. Bade ka jingi jongu Chris. Don't won't give you ki bambat yo madi ka jingi du Chris hakane ka jukka bamenda. Henry naka liang jongi ngimpat le eye hadu menda. Namar bale ngimpat yasrin ku Jisu. Namar bale ngimpat perlut ye ka por jongi naga benda u Jisu. Namar bale ngimpat la man sawutu kahe ka jingkot jongu bale yangi. Don't won't gi kuan jongi kis ngau kolmar haki inga sem jongi. Namar kimji yo nuksa baba naki kimi kipa. Kimji yo mensiam naki kimi kipa. Kimji yo nuksa lese naki bahalor. Lese kimji yo jinkarshan naki bayir batoin jongi. Namar ke neka dao buon ki kon jongi ki sakut hapadeng lendi banam ban bam nang ban rai shapanga jinkor jongo balai. Minta kane kadeka kamaram jongi vai pai vai ru ko himmen ko para. Ban wan yalam ya ki ve pat ki lamboro lese ki bam pat long kristan namar kim pat long kristan namar ngimdon napdeng jongi ki briu bakaloi ben penshai ki kae ka jinkor dor jongu Jisu ha ka jingim jongi lese ngim padon kano ka jinglong baba ha po jongi ban peni ha ki kane kalong ka jimman doi ballong nombor jongu Chris. Lesing him don kano ka jinglong bababan peni yaki way haki karangi kana jongi haki kamgi jam jongi lesing idang ai tangi nuksa basunyo yaki way de namar kane ka dao ko himmen ko para bon ki lamborot ki sa jingai ki taro ki long lamborot henre kimpat rung haga sem baro ki long lamborot katkum ga jingong jongo Jisu katkum ga jingi ka jongo Jisu Chris haka perte ngidon tangi lamborot Henry namarba omdon ba kot yeki namarba omdon ga penshai yeki leze namarba omdon ki ba ai nuksa ba bha yeki kita ki lamborot ki sajingai kalam yo pidiang yakane ke jingis ne ke jongo Jisu kalam yo pidiang yak jingit ke jongo Chris kalam yo pidiang ya ka jingi ya ka bor jongo Chris kalam yo pidiang ya ka jing tarwa jongo Jisu ballong ki rikoi ballong ki bakoi namar bale ngim paddon bon ki nongap lamborot baba kumba u Jisu tarwa hangi haka jingim jongi tongin duwai haka ne ki yukerish bakoi ba kinmi bon ki nongap lamborot baba haki inga sem jongi ba ki pa kimi ki pa jongi kin karlalong ki nongap lamborot baba bagin duwai ya saidro kaju kapor ba utrai kun jit kerpang ya bon ngut ki kun jongi ballong ki nongap lamborot baba ban yada ya ka jingei ban penpreng ya ka jingir jongo Chris ban ya sirim badu Chris lemba ka ne ka jingkot lemba ka ne ka jingjit ai ba ka bor Jisu kanang trekam halo jongi ivai pa ivai Jisu ba id karko kardo yangi kamdame hakane kas new try basau jangka jingkot ublay babaro ki kun jongi kin shashkor iya kane ka jingkot bakin pinba ya ka jingim jongi bakin light luit na ka jingsnu bakin longi shakri ki bajanai ban pinyar ya ka hima jongo bale hakane ka perte itu airu na ka binda baro ki ba sosi halor ka jingim jongi bakim don lachu banlongi jongu Chris ko Jisu karku yaki baro pensle yaki baro da ka bor jome enya ro ya utrai Jisu Chris to know lives to know